Hai paralok, ma nga i Gilbert Thongni. Te mynta sa shisien pat ngan wanrah biang ïa phi ïa kawei ka tiar kaba phi donkam bha man la kawei pa kawei ka longïing. To ngin ïa peit. Ha kine ki sngi bun na ngi ki paidbah ngi ïakynduh ki jingeh ban ïoh gas. Ki dor ki kiew, ka jingduna ka jur, bad bunsien ngi hap ban ap slem ban ïoh. Ka jingim ka long kaba eh, hynrei ka shet jingshet kam lah ban sangeh. Hynrei mynta ka don ka lad kaba thymmai bad kaba kham pynsuk bad kaba stad. Kata ka dei ka Magic Chawla. Kawei ka rukom shet kaba lah ban pynkylla ïa ka jingim jong phi. Da kane ka Magic Chawla phi lah ban shet jingbam khlem da pyndonkam gas. Phi lah ban pyndonkam da ki mar kiba ngi don ha shnong hi. Phi lah ban shu thang da ki siej, ki snep kor, ki rnga, ki khyndew rnga ba la kyllaiñ da ka eit masi, lane kino kino ki dieng lyngkhot. Kine baroh ki long kiba suk ban ïoh bad kim da rem dor. Ym tang kata, ka long kaba suk ban pyndonkam, ka pynlut duna eh, ka long kaba shngaiñ bad tynrai. Ka biang tam na ka bynta ki longïing longsem, nongkyndong bad ki baduk. Bad kaba kham kongsan, ka ai ïa phi ka jinglait na ka jingshaniah ha ki gas. Mynta phi lah ban ïoh ïa ka Magic Chawla ha Meghalaya, Mizoram, Assam bad kiwei kiwei ki jylla. Kane ka stock ka dang shu poi thymmai mynta hi. Bad kumba phi tip, ki mar kiba bha ki ju lut kloi. Kumta wat pynslem, ïoh phin shu duh ei noh, order noh kloi kloi mynta hi. Ka Magic Chawla la shna khnang ban pynsuk bad kaba lah ban shaniah, ban pynsuk ïa ka jingim, ban pynbha ïa ka rukom shet jong phi. Khublei shibun. Peit hangne phi lah ban ïohi ba mynta ka ding ka rhem bha. Wat la katta ruh ngi shu thang tang da ki dieng lyngkhot lyngkhai. Kumta phim dei ban artatien. Thied ïa kane, pyndonkam ïa kane. Kane ka dei ka jait chawla kaba long safe bha na ka bynta jong phi ki duk ki suk, bad khamtam ruh na ka bynta ki nongkyndong. Lehse wat kiba na sor ruh, kane ka long kaba kongsan bha na ka bynta jong phi, ka ïarap ban pynduna ïa ka jinglut noh jong ka gas. Bad kawei nga kwah ban ong ïa phi ba lada phi kwah ban leh wholesale, phi lah ban phone ha une u number bad phin ïoh ïa ka dor kaba biang. Khublei shibun.